Marcin mi madan nakabenta ka Al Hilal kerwit tap gol Darwin Núñez kan ne ka paushai jiluk shijluk on sekhanyo hi ka Al Nassr nang ne shakman ngi priang sngom babat ai kuble ye phi baro kito ki bojis ngo tanan ban sngam bat ban pe yagi kubor sport hakane ka channel ka jingkerpat ikito ki paralok ki bampat dap ban subscribe lada pisngo tanan iki video ki bapen mi hakane ka channel sngom baban yon ne uto subscribe button ka Al Hilal ka badai ka klub ka bakhlain bor bah ka Saudi Pro League la ro banong bakadai ka nong shon ka bakrau bah jong ka Al Nassr par kum joro kum udeng tendung lane umau ba ubakhang bah ya ka Al Nassr bakan kenjo shikano kano ka thong lane ka jing thmu ka bakadan ka daw hi ka long ba chisen hi ba ka kanun jong Cristiano Ronaldo ka ta ka Al Nassr kan ye kendo persya bat ka Al Hilal bon seni ka syarem hakamat jong ka Al Hilal bat kalong ka bae bat ka bamai ka banekun persya bat ka ne ka klub ka bakhlain bor ha ka Saudi Pro League bat ngila ban yo i ba ka Al Hilal nalor ba ka lakhlain lepa ha ka Saudi Pro League mentalai kala nang penkelai sho da ka basoy ya Darwin Núñez ubalong urang ya lakai ubakan sai jong kari urakwe na ka klub Liverpool ha ka dor hanyo pusan million ka jing soy ya Darwin Núñez ka ne kala banlong ba ka Al Hilal kan nang kanton sho ikita ki deng penkiang ki baka lanti ya ka Al Nassr patkan sala ban pen kenyo lane ban pen ki win sho ya ka nang ne shakamat habaka Al Nassr kan ye kendo persya bat ka Al Hilal kan ne kala paushai ba Marcin mi badan Darwin Núñez naga benta ka Al Hilal ulayo ban kerwit chikol haka jingela kai friendly match lane ka jingela kai paralok jong ka Al Hilal persya ya ka klub aru haba pyro shikane ka jingela kai paralok jong ki hapdeng ka Al Hilal persya ya ka aru ka Al Hilal kalayo ban penki ya kejar dang hake menit ka baar phawai lingba upeted pat kum joro dai hake menit ka baar pusaw usavik ulayo ban thap ya ka kol ka baar na ka banta ka Al Hilal nang ta bot ska kol jang Fofana hake menit ka balai phe khandai bat hado bandakot ka jingela kai jong ka last step ka Al Hilal kala tam ya ka aru dalai la not goal bat habalap teng ya ka jingela kai jong ka la ka baar ukano ulayo ban kerwet ar taliki kol na ka banta ka Al Hilal kata hake menit ka basan peu bat ka menit ka bahan rupusan kat ba Darwin Núñez ubame madan nengkong na ka banta ka Al Hilal hakane ka jingela kai ulayo ban penki jar nengkong na ka banta ka ne ka klub dai hake menit ka bapra peu hanyo ka balong ro ka kol ka bakhado jong ka Al Hilal hakane ka jingela kai haka ba hado bandakot hi ka jingela kai ka Al Hilal kalala ban penlem suk ya ka aru hado da handru lanot kol kane ka paushai ba ka Al Hilal kalang ka klub ka bakhlain bor shisha ha ka Saudi Pro League patkan sabo jingma ye kino ki klub ki ban se kendo persya barka nang ne shakman kuble shiboni pi baro kito ki bajis ngotanan ban skap bat ban pej ye ki kubor sport hakane ka channel ngin skendo pat hakawe ka video kuble shibon